Kajing yok bor na gibor penya district ka baklam na bo iki kendon baki aya ka no objection certificate ya kinu ki kenhon kajuan ra kajing deko batru ban poi haru upot ban wanra kajing sngosi kata haki babon kiliang. Haka kande tere unai luar arja arpulai hakas dong Pamphyrnai West Khasi Hills District kaladan koi ka kali kit dong pang ka badon haka jing syakri ban kit ya ki basutam baka haban mat jing e nakadaw jing ka jing don ki bri ki bele shongshit ki balaj ban pet kai ka jing ïakob khwai dohkha pung bat ki baklam ailat satya ya kate ka ambulance ka bala penpa siren kum juru ka jing pen me ya ka light blue makan ya haru bakala sahkut bach bak shijaka.